I dokumen sibune akne kapor bang i kinong yalam jong ka state ko jongi bat kinong yalam jong ka party NPP menta ngilay don hakane kapor na kamenta kane ka meeting namar kata kane kapor ngasloban khot nam ta kini ki pajba ki don sekirut ki kiar ki badon sekiyeu ki bakwa ban sngap ya kai ki ju pensyai lengba jong kini ki rangba ki balawan khnang na kamenta ban pensyai na kabaya day rangkat berkene ke election MP sobha ya tur sakmat kini sikiru kidang don aleng tur sakmat na kabanta banginios ngap kai kaba kidon ya kaban pensyai bat ban ai ke jing syai halo jongi haswa bangin salej sya kasngi ya banginio ban tep ki bot ki jongi ngasobha ban kerpat nam ta jong pi ale baro ngi tur sene sakmat sikini ki siki ki bang don kidon ru kato kane ki entertainment ki jing ruai ki jing syat ki banginio lengba jong ki kun samla namar katanga kerpat epi aleng ini atur seni sekmat ka jaka ka bet ka biang na ka benta jongi bangini ban syong ini ban yeng ale mentale kini kisiki yang ne peleng kidang bon kidang lai sobha wan seni sekmat te ka de ka por na ka benta jongi lang baro ban pediang sobha nang ta jongi ha ka de ka por ban pediang sobha ro nam ta kini ki nong yalam ki jongi nga sobha ban kerpat ye Dr. Kekenosi ibalong district president bayin ayah ke jengkeren pediang na kabenta jong ilang hakanik por. Kulai sibun na kabenta jong iba Franklin nongsi balong u presiden jong ka blok jong ka National People's Party hangne po jong kamau kerwat konstituensi ngi don hangne kum ka party ban priang sngau bha ya ka jing doren kat ka jong i sar Preston Tensong i balong i honorable deputy chief minister jong ka jela Mikhalaya ka jongi bada ka ju ka por balong ru Presiden jongka state ka jungi na National People's Party sangi pediang sngau bha ya ka jing pelaj por ka jung phi banwan ka ka lempung bangin yo ban pensyai ya kinong rem jong ka election MP ka ban salong haka khat khandai tarik jong nu benai April ngi sngau kemen ya ka jing doren kat ka jung isar ban nganget ki babun na pinjungi ki pajba nong song jong kaneka blok ka jungi bat ka Southwest Kazil district ngilayo i ngilatip ban ngila pediang ru ya ka jingno seniang ka jung i haki benta ki baper hapo jong kaneka district ka jungi bat khamtam e lingba kini ki artli ki snam ya ka jingya don benta ka jung i na ka benta ka college ka jungi ka bangitip ka Sngaps college hangne mau kerwat ka bana kaliang jonga nganomong AA isa in sabatay ya ka ka bama i lale lengba ka sorkar lengba kini kisngi ki balai no bat ka bangi kmelen tiru sibun ki lengba jong ki sngi ki banwan ban penbit penbiang ya ka pule ka puthi hakani ka dong ka thain bar ka district barok ka wei kulai sibun sai ka jing plaj por ka jong pi bagingat bana kaliang jongi ngi pediang sngau bha yaki kentien ke bapi pin sakran ban pensyai pediang jongi lang baro ki belewan hakane kepor ngi pediang sngau baru ya kajing doren kat kajong isar HM Sangpliang i retired IAS officer jong kajela kajungi lengbai kini snam ki bala lek no ubalong tengru UX MLA bat ngi sngau kemen sibun Bai longru i chief advisor jong ke education department hapo jong ke state ke jungi ngilayu i ya ki babun ki jingkla ha ke education sector nadu umai i don hapo jong ke sorkar ngi priang sngau baru ya ke jing don kat jong isa fantin iba lapalaj por bane don bat ngi ngatip babun jong ngitip ilong ilok jong madam Amperin iban long i candidate na ke parti NPP syakanik election MK ke ban salong ya ke bangin sayo ban tap ya ke bot ke jungi ha ka khat khandai tarik ngi sngok menru bangi don aplen jungi iba karnes
so sang ibalong ru u EM jongka district council kum MDC jongi nang ne napo jongka mau kerwat konstituensi gipiang skop haru yakin orang kan jongi ba Enbin Karaswai ex MDC ba di balong ru we ni kinong kersan barat ba jongka parti NPP hapo jongka deka district ba hapo jongka jala ke jongi gidon kiwei kiri orang ba kibalong kinong kit kam nadu jong ka parents body jong ka district jong ka block kumjuru yaki women southwest Khasi Hills bat kumjuru na ka mokrwat block ngiptiang skop hai ka jingdon ka jongki yaki nongkit kam nadu ki primary unit ki sub unit bat yapi baro ki patba nong kersan ki bla pelait por banewan khnang hakani ka jingalang bangangai ba lingba kani ka jialang bala bediang so Subhanam ta jong ilang baro akan ikapor. Ti mentang info siya kawai pat kebentabat kata nakaliang jong kisamla kilapan kre ya giboke ban ai nak minta kini kinong yalam ki jongi namar kata ngakerpat ikini kisamla bakin wan cakmat ban ai ya kini kiboke siya kini kinong yalam ki jongi kabanekong bangini ban ai siya isar Preston ngobha nginai ka jik tapti kalba kinang ai kabaan siya isar HM Changpleng balai siya isar Fantin Sobha Basau siya i MDC Badan Buram Jengi ba kana sok siang. Oh, kublai sibun. Teka ni kapor kenapa kanom chim ya kapor bangidon kinong keren bangi kwa ba kinong keren kinyo ban pencai bah bat bakin chim ya kapor habang ngin keren kenang bang ngi ki pai bang ngi ban chai bah ya ke kajing temu kajing tahu nak mentakan ni kajing pencai akan ke election MP te akan ke por ngini yo suai kajing keren na i sar stilin dingdo i balong i way na kinong yalam jong ka parti NPP hagan ka district ke jongi bat hang ne hamau korwat block wat i balong ru working president jong ka district ke jongi Tiang de por nga sobha ban kerpat i sar banin ai ke jing keren jong i. Akaban kong ngai kublei ba prang ba he prang ba ji khot i wadi presiden jong ka blok. Ngai kublei kerpang hang ning idon sar Preston tun song bre deputy chief minister jong i. Wadu bolong ru state president jong state jong i. Ai kublei sar HM Changpleng spokesperson jong ka parti Pat kumjuru kumapili sengau chief advisor ke education department. Idon hang neru isar Fantin ubadi MDC badi EM jong ke HDC. Ai kublai kerpang i badeng Enbin we ni girang ba ki ba tujulong unong kersan barat ba bat ngalaban ong de advisor jogi baro. Ai kublai sa UMDC jongi ba kanes so sang iba pin sayok sengau ya kijing keren jong ki baro sebet. Ngai kublai ya kinokit kambaro juga parti klam da jer yanu namar kapor kalong berengkat ni haban ya bot ya kapor ngai kublai ya pi kilong pemi kilong pa kirang ba ki menteri ki sekretari ki seng samla bat kinokit kam jong de parti nadu na terai bat hadu hajrong kerpang ya kini ki observer lani ki tim labu lagi ECI banwan ban cover ya kani ka program ke jongi ban page langi pendep nem langi le nem katkum ke rules dan prosedur ke ba ke ECI ke bu. Dah kali yang jangan akan udon sibun man keren namar yang ngili ya kenduk ngili ya keren hakan ni MLA ngili ya keren sia keren ya keren sia keren. Ti ngam udon sibun man ong bat ngi kam kwa
ba kini ki rong ba ki balawan kin yo ban ai jing kren ka ba kham sai ba nganget nap ding jong pi baro ru SCP Trang ban yo sneu ki na kaleng jong nga su ong tang kan e kum ba fi menta manga ka jing wan rong jong i pa kan so sang go MDC kala nang pen klan yang i na ki numbers ki bered i kermen ni ka numbers ka ba he ban i kermen scam ba ka MP election in yo i ka ban Punjab dan Boram na gani ka constituency ka jong e balai ngong kumta ka parti NPP ka parti ka babat yu shabi jong sarkar ngidang deptang sistem ya ka jing ya dan ti jong ka parti bisa sa nem uai bokwa aban lek bat ki wei ki bom don bor nga try nek ling pi baro dar ngi kwa aban yo si sai ka roi ka par hakidong ki tang disnat ki jong i baro hakendong brasor ngi kwa hi bandon bar ka parti ka babat yu shabi jong ka bor bat nga kerpat iki paj ba boro kerpang itu kidong kersan bagi jonga hakade ke MLA bala dep ngin long tang ka we ke jemat pe ke phat ba ka long ba ngin hep ye ka bot ki jongi hakade ke parti bat menta ko mong ong pi mengila klan kamar ngila don arngot ngile telilang tang ka we bat ngengek ke ke ba UMDC jongi wan rong ke parti NPP in sawatai hi wakanes kum uwe UMDC borong ru IM juga HDC te sibun ki ai ki bangile yo sngew ha ki ni sngi ya ki jing lap election teng la suban king ke jabing namar pin phai sa kadiang sikamon sarum saneng ten ring ong e pi ba ngin sngew bha banda puson bha ya ki jumot jing perkat ki jongi wat nom ya shania namwer wat nom ye syengek lemir da pensyong ni ai ke ai ke ba pi yo sngew ke ai ke ba ki parti ki pen pau bat ke bagi deban ne ka parti NPP ka bat yu sabi hadu ka de ka ponta bat ngan ong barada ngilek de ki we ki parti hang te delhi kat baginda syam mi ki lok ki jor hang te kalong ka ba hadu kata kata ne na kale ko jongi kom ka parti NPP ngila don pa kilenti sengken hang te nganget kalong ka besuk lele la de kilek ki bom don ka parti ka ba recognize da ki ai belum ki independent party lele yo let's say hadu bara kut sansnem ru ini mi ban kereng batang arminet parliament tiga ki jing mentoy ladang ipa i bakum kita ki parti ban lej ban keren hang te ke ke bagi la ban wan ra ma ba yo si ki jing terang ni jong pi ke jing kerkat ki jing la jong pi yo kampoi CHA kalong ke ban saw da puson ba ko ki long kemi ki long pa ki kun samla puson bun sen wat nom chue sung chet klumar yo ka bakut ka poi se ke jing jot ya ke ba expectation ki jong i la ke ba ngi kermen mangin yo kilong le no ai ten ka leng nyunga sukur pa de pi nai fai sakadiang nai fai sakamon don bat ngi ka sarkar ngi long ka sarkar ngi don ka bot MDC jong imta desu MDC ko kongres ula pendep ya ka tem ko MDC kongres hak sautrik jong banai mars jong disdem ila pendep ya iklam siat kelai no idehi ila dep pendep ka kuskum MDC jong ka kongres ndrei mental di MDC jong ka NPP ngi sngow singai namar ngi la don nong mikmat ya kene ka constituency ki jongi boro sikata ngim dan ngidan UMLA badan satamba undai ujongi borobor PTP ta dede ki khon la jongin ai ka khamba ki khon ki brewite ka batam la ni ka balaj ngi ai den ki khon la jong ki sa hi ki khon la jong den nak liang ka jonga ngam kren sibun ka syukur pat ya pi wadam ken sting ya kene MP election ba kene MP election ngim dan kam mane tebot la ne ngim das ki don kam hiro bandai kit kya marat ka MP kan le ayu ten rei to tep UMP le de we badan kam tam uban de chati nang te sawan ra iki sekani ka dong time keri ke jongi kom ke jala sisa ngidang haban ap ni sibun kilat kilenti nam ta ke jing bet ding biang nam ta ka roi ka par jong ka dong ka time jongi sibun kimat ki bala dengi play yang de badi peni ke NPP la le nginom la ban pendep bar simetro badi thu iki jing sisa te hendrei marka por kam sya bar ngakar ngira kham so kwa ngin yo sngew ye ki kren yo ki ni rong ba ki jugi ki nong sin char ki jungi ki ban pen sai kham tam chu chu ye ke ba ka parti karale bat ke ka ba ka dang don ni tu ka parti NPP ka don la ka vision document ka ngi ong ka vision document ka ba art pulai hadu art pra kita ki di ki ba la ra pi kwa ban ye kendu ibu kom kita ki jing tep pila ban wan ni kendu ban ngi ha kanu por te sai sin nga ka parti pi kit khia ye ke ka election MP namangane thu AP ba ka constituency ma korwat lele kadai ka constituency ka ba theb bot duna tam
hak MP tang henry fulai persen. Di lada kapau kumta kapau bangi kinong makurat ngide giberi bidang dom hadu kata-kata. Kibang empat kendor AM ika hok ika right kejong pi bangin ni ban tap ika bot. Hak kat kendai tarik yaj bek. Da kejing bek krempai sekadang sekemon. Tap seka parti kabadan kabor kenang ba piru pinyo bor. Pilai ba kabom don bor pinsa ki bom don bor. Bat ngalet si kalong ka ba bangin yo iki lat lenti ladang idon sekalian kabom don bor. Dari pidon hak sorkar. Ngingat begini tilang bat pi bat sibon ki kam. Habis day bakaroy kapat juga di kodong tanjungi. Kumbala penpau.
kila lengok kiong ani kat hamaulai kiong baklan tu pra kumno kita ki NPP kat ni ini kila mi surok nok dagu hajar om dei bawara briu nabar mo kumbasya keno hakiwei om dei bawara briu nabar baro kidei kinong maulai hang to ki bami menen mit bat mendaka sengiru kidei kinong mau keruat bat kini ki parajan sinong hang ne hajan om dei bangi wanra daki bos ne daki trok nabar kata kadong ke kubor kabang kwa ban pentip syabar namar balai kene ke jingalang jongi menta kadang yai live telecast bapi baro hindup soto baki wei ki para nong snong sabe saki wei ki snong sasor shlong baki wei ki dong ki yo sngo bat ki yo i ya kane ka jialang jongi hang ni mau kerwan parlok be ngakwa ban pai khendiat saki kam bakan ni ka parti kalale kane ka parti NPP kalawan hakajing sensyar usnem ar hajar khatpra hawar hajar khatpra ngedon tang gumba khat khandai ngut ki MLA ki bapoi hakane kador bar thawan bat kila yalam ya ka sorkar sendrop bat hakajing yalam jong kodrat sangma hakajing yalam jong iba Preston Tensong Deputy Chief Minister ka MDA 1 nadu ar hajar khatpra hadu ar hajar arpo ar kalawan rabun ki development ya kene ka than jongi ki kam development kam dam haki lenti ki surok ki sengken haki jingkeng bat haki wei ki liang kam dam haka pule puti yaki school building yaki college kumta terter haki jaka sumar ngala ban ong daka jingsong sarong baka ne ka parti en balapan kelamar rep iki marklau usensar ulah terpat bat usomare klau kila kelamar rep baki nong rep jongi hakane katan jongi kila yonong haba kila di usensar na usensar daka jingya tray rengkat bat ka district council laweng ya ukajana kabadai bansiu ya menta hakajing di usensar bat igine himar mar klau gibar kelamar rep kajingai kublai kalai chaka parti NPP kabala perkhat ya kinong rep hakane ka than jongi kinong rep kindang yai yo ya ki jingyarap ngisong tho bahagine ki banai baladep kador jong sensar kalahyar andrei ka sorkar NPP kalabu ya kata ka compensation ban ayam ta kita kinong rep sensar ki baladunang balai di yau sensar hayau kata omdan keno ke parti kebayalap ya benta kinong rep kadai tang ke parti NPP kaba perkhat kaba soto ya ka kya ka shon jong kinong rep jongi hakane kathan jongi parlok be ngala abangan ong da kajing sarong baha kajing penyat jong kane ke parti NPP ajar klur tengka perlok beid bakine ki than jongi ki snong ki thao ki nong kendong kilayo ki footpath kilayo ki mau jingkeng kilayo ki madan lekai kilayo ki skul
karakter nang no kawan kata kapisa. Kata kapisa kawan na kasorkar kapapenyat da ka NPP perlok biin. Pi baro kilong kwe ki badon hang ne, bat kumjo ki jangka parti NPP bat kini laingut kini ada ya ki Kristan barok ki badon hakan ke jelah dai nomor kadau kita poi sedu Delhi ban ong banginum sya ya ka UCC bahkan wan hang ne hajela jongi ngabu ka jenggeli uba Vincent Pala hakapor baka Manipur kadang plu kadang ing hangtai baki tai kila le nyon ben kila thang yaki ying mane jongi Kristan kila peniap yaki kon Kristan jongi hapo Manipur uba Vincent Pala usngap jerjar kam ong sikentien denam dayong anda mentan dalajan collection uang gumno uang aniada yaki kon Kristan baro parlok be kadi kapor kala diri hiแต่พี่นุ่มลอง MP ชุคุเลยชิบวนปาลก นางองตังกเวบางงีดอนฮักparti kabad don kanong rim ngidon haka parti kabala ban yalam yangi syakalawe kabapernai ngidon haka parti kabala ban ai yaki jingirap yamta jongi iwe pi iwe hakane kajela jongi parlok be ong sakaway hakine kisngi baladep ngilo i o presiden jongka BPP jongka parti pra laong bahana anwanra yaka artikel laispa nyopuway but on penduk pendam no yaka district council kadai kabayada ya usiap yu kendau jongpi district council kadai kabayada yaka riti dustur jongi district council kadai kaba ai lain lut yang i kirit pat hakane ka jela jongi ngi don lai teli ki district council ngam laban sngoto ayu umut u presiden jong PPP daw ka baong bangin wanra no daka artikel lais pa nyop huwei kalong gajing bakla ban yalam ya ki ba syakata ka jingmut banong wanra ka artikel 371 ka parti NPP kaong bangindang penklain susu yakit district council haka jela jongi
Ban ngidang ai bor syu yakini. Kadai ka parti NPP kaban ai ya kata kapisa khambun syu. Yaki district council bakin yo ban pentrai kam hok. Parlok bi kane ka parti jongi. Ladangi Punjab ikong amparin lingdo. Ngingej scam ba ikong amparin in sabuddin. Ban itu no ya kaktin kasi hang tei ha parlimen. Hapo ka kernit ka bapra. Ban ngingej ba ikong amparin in sale kane kakam. Badai hang ta ngin sa UI ya ka buram ka ba kaktin kasi kayo parlok bi. Shania teli hakani ka parti NPP. Shania bangi ngin tre yakini kikam. Kadau kalong bakaladon ka jing yetelok hapdang ka NPP bat ke BJP. Habang UI bamdon kandidat BJP hang tay hang ne po ka election MP menta. Kiwei ki parti ki lakeno ki ong kumno. Ki ong ka NPP kadai ka BJP wat ke BJP kadai ka NPP. Nga pensyai mentas ngi Ahmad Jongpi ko parlok be. Baka NPP kadai ka parti la ka jong ka BJP kadai la ka jong. Kanong rim jong ka NPP kadon la ka jong, kanong rim jong ka BJP kadon la ka jong. Te namar kata nga tao nga ong kane baro kadai tang ka jing etelok bangi don haka sorkar jong ka alliance ngidon haka NDA hang tay Delhi badang ne hamegalaya ngidon haka MDA 2 haka ne ka sorkar jongi menta UBJP rudon UHSPDP rudon UUDP rudon omdan jing per AA habaya trailang haka jing te parlok namar kata wanum sautu bakla parlok be bagi wan kiwe ki parti ki pensautu baladap hijab pitep hak NPP kalong ngobat hep hak BJP bakla ka NPP kadon laka simbol lajong ka parti simbol jong NPP kadai ka kot baka simbol jong BJP kadai ulotas kabamlong banong baka dai ka ju parlok be nga pensyai ki barok ki jing syak keno hakine kiski balalej kawe deng akwa banong ya kane ka parti ka bathamai ka badang sumi ngiyoi ya ka jing yalam bakla jong kane ka parti BPP nga so thamula bang ngiyoi ki social media comments ki ba live hojaj ki ba mi ngamlaban mudur ba namta ka election kinmi kum kine ki jaj jinglong hakine kiski beladap ngilayo i ki comments ki belai pho jaj ngilayo i ki akor jong kadek parti thamai hang the ha sning habang adang edon mga ba preston tensong ikong amparin idang ai ka jingkren ladon kita kiba pertanang tay na kendong ha upra ndalaong sobha ya snapjar khilit no siyeng kidang perta susu ha upra ki volunteer jongi kilayalam ki sabar sa surak anda po ha surak laya syo ya dat kata mo kata ka parti ka batmai ka baong iit ya kajat benriu ka baong ngin yalam ya pi sakalawe ka bapernai kata mo ka parti ka baong ka bangi buram ya ki para kasi para do para snam ngabo ka jingkeli yakinong yalam jong ka BPP hato hiburam ne em yakilong kami ladap hiburam yakilong kami kumno ki volunteer lane kinong kersan jong ka BPP ki tim da kasi kasang ya ka madam amparin hang the homsning onda ilami nakajingalang imut ban kiu no apo kakali kilawan saungut kibriu kibaong haupra bat kita tim da kasi kasang yai kata mo kajingalam kadai kata karugam ngabo kajingkeli kalong kabakhya bar ngaong habang ngapet ya kane ka parti BPP ngai kidon tanggi bar kibriu kwanang balastat
Kidai kinong hikay kipadon ka doctorate. Kidon kinong hikay po college. Kidon kinong hikay po nehu. Anda kidon kat kita kibri walanang lastat. Syano ka disiplin jong ka party perlok bayet. Syano ka disiplin. Pihikay yakine kinong kersyan jong pi. Bantim na kasi kasang haki comments. Unong yalam ula keno yakinong nong yakirang ba balang. Baki supply la nakisam yakakyat. Ana menin yoi pade. Sakita ki komen ki baklemakor. Ya upadar. Ngabo ka jengkeli haupra. Pihikay kumtase. Lada pihikay kumta. Pilayalam bakla. Yakine ki kon samla jongi. Bat ya kalawe jongi. Belada amday kumta. Ngadawa. Baka parti BPP. Kadai ban disiplin. Ya kinong kersyan jongki. Lada ka parti kadang kwa. Ban ya jengay. Hakalenti. Ban sensyarin. Ban sumar. Ya kibreu kibadan hapo kan negari jongi. Kadai bakan long ke parti ke berdisiplin. Kumju. Ka parti kongres. Dan bun na pedeng jong pi hang ne kiri urang ba. Lese hakajing ya day jong pi bat ka parti kongres da ki post nem. Kalong ka jing ya pi lese bapin dekat no ya katang ka jing ya day. Nrenga ngakwa ban kentu ya pi baro subha bapin mi no na ka parti kongres ban kersyan ya kanega parti NPP. Kumbalale UMDC ubakarnes ngakwa ya pi baro. Bapin ya perkat bah. Baka day kane kalat ya pi bapin pen i. Ya kadak ke jong pi. Banwanra ya ke jingkela. Ngidon kam ya ke jingkela. Hoy kaladon kapor ka samoy. Ya ka kongres hakitu kisnem balalej. Andray menta om don syo. Kane ka parti kongres. Kalalong sisya. Kum kata ka suloy kabala sarang perlok bein. Lapi tep saw kuli ban siat ru kam betay syo perlok bein. Namar kata ngakerpat ya pi. Bapin sobha. Bapin pai no siya kane ka parti NPP. Kadai kane ka panialam ya pi. Siya kata ka lawe ka bapernay. Siya bangan siyong ngakerpat ya pi. Baro sa sisin. Ha kakot! Tang ini bah kaman. Kita isadin kibu. To sobha mo. Ha kakot! Ha kakot! Sa sisin ha kakot! Kublay sibun. Kublai shibun asar ya ki jing penchai ki jong pi kam tam ba pilayo ban penchai ya ki ki bun ki breu ki sanut ha ki nong kendong kam tam mangi sanut ha be de rangkat bat ka CA ka UCC bat ya kane ka jing penchai halor kane ka artikel laispa nyo puwe ngilayo ki jing chai la ka jing penchai jong isar sang pliang ha kane ka por bat nginom don chu kano ka jing artatin kini ki jing syai ila pensyai halor jengi ha ka be de rangkat bat kini ki balong ki mau jen thot ha ji perkhat ki jongi mentang la syai ya kani ha be de rangkat bat kini ti kublai shibon asar nam ta kini kitin ki jong pi ka la ai ki jing mentoy bat ki jing pensyai ya ki babon ba ki be ban ya don ha kani ka por bat angej ba leng ba kini jing pensyai jong isar ngila bat pensyai sya ki wei pat ru ya kani ka ju te kani ka por nga sobha ka don kani ka bagi jempitip sobha man kerpat ya ilidar ibadai na po dolun ba sobha ba wan chanisha khamat bani kendu ikino kitkam jong ka parti mo lidar na po dolun te kani ka por ha chua bang sa yob yang ka jing kren ngini yo ka wei ki jing ruai nei wei kun samla te nga sobha man kerpat ini ban ai ki jing ruai sobha ba wan chakmat ban ai kani ki jing ruai ha kani ka por Hello, check.
Hello. Hello, check. Hello. Kublai pi baro ti ngidon arteli jing roi ni kapor. Kawe bangin roi ni kong kande tinong we. Kaba baro ni ju sengoba million dreams. Baro ngidon na kijong ki thong. But hala kijong ki sab ki ba ublei ula ai. I close my eyes and I can see the world's waiting up for me. That I call my own. Through the door, through as no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy. They can say I've lost my mind. I don't care, they call us crazy. We can live in a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest color fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams, it's always gotta take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. There's a house we can build. Every room inside is filled with things from far away. Oh, special things I compile each one day to make you smile on a rainy day. They can say it all sounds crazy. They can say we've lost our minds. I don't care if they call us crazy. Run away to the world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams, it's always gonna take. Oh, a million dreams for the world you're gonna make. However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams with me. Oh, we may be right, we may be wrong, but see that you bring me along to the world to see, to the world I close my eyes to see. I close my eyes to see. 'Cause every night I lie in bed, the brightest color fill my head. A million dreams keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams always gonna take.
Holy Shibun di ini sekawai gejengrai haktin kasih gejengrai jongi ketung bing larai mene ngin rai bing sisian idon yalah kahok barok idon lah kahok bangin jit yang mumi kemat but nget bangin long ki ba start kenang ba ngidom babi hadin music. She said, "Because it's like Poki Parok Shenrang Kentei Banjit ki nong nikmat hala ki dong ki tan la jong Klap da nyaw shilang kmat la hat song ni hanong kendong Samlarang ba yami pat ba paro Banjit la ki kertong
Kublai Shibun nam tai samla lap diang badi para jang i kibal ai kini kijing ruai kiba pensyok menstream nam ta jang i bat kiba hikai yang i bangin penan kam hok ya ka hok ke jang i kum kinong jit na ka banta kinong mikmat ki jang i kuma ka jing ruai ka ruai ngiru ngin penan kam hok da ka ba ngin lech ki jakat tebut ki jang i ha ka khat khanai tarik bannom penle no ei ya ka hok ka bangi dei bani yo titongin agi sapti kerpang na kabanta jeng kini kisam lagi jeng ruai. Te kini kapor ngini ya kejeng keren sa na isar Preston ibalong ro i honorable Deputy Chief Minister jeng ka state kejengi ibalong ro i national i state president jeng ka parti NPP kejengi. Ngi kumangi jutip ba isar idai inong keren iba sultanat ba bat umlay tang ba ilang inong keren ray ilalay inong tray kumangi layos ngaw na isara siyang piliang mani ba akini sansnem balalek daki lay saw hajar ba ilay rahap na kamanta ban penyo rong haki surok kibadang day surok kandew iday inong tray ro ibalay rap sibun ban ketew ya karoy kapar na kabanta kastit ke jangi bat hakini ki dong ki tang ki jangi tesar ngir kwa man yo slow ya ki jeng keren bat ki jeng pensyai na pi kuma pi julong nong keren uba sultanat bat uba ai jeng syai nang tagi babun ki basa dom tesar ngi ong pi sim ya kapor ke jeng pi hakani kapor ban ai ki jeng keren. U Presiden u Bapanyat ya ke jeng lang ke jongi ba nong si kinongkit kam jong geblok NPP hang ni mau keruat ke Malaysia hajar ngu da ke jia trelang nakaliang jong ki senglong kemi ke parti nakaliang jong ki kun samla jong ke parti ngilai alum yalang hakani kasngi hakani madan kabadeiru kasngi yo ngai kublai kerpang yai Dr. Kentiu ibadeiru u Presiden jong ka distrik jong pi hang ni iba penyait baik penyait renti ya ka parti NPP hakini ki ardli ki konstituensi ngia don lang hang ni kini ki riu rangba barok ngai koblei kerpang ya uriu rim unong yalam jong kini ka tan jong pi ba en bin raswai ibalalong u MDC labun teli ki snem ia don lang ban pensingan batru ban yarap ban pensyai ya ki pajba jong ka mau kerwat bat kumju ya ki pajba jong ka southwest Kasils Barok away ya don lang hang ni kini ki MDC be jongi iba karnes way na kinong yalam jong pi ubat tray smart ubat tray sitom bat kumju ubat pantin sibet unsa ajing keren udai ukpakun jong i Dr. Amprin Lengdo kaktin ka ong habayulong kaway hakamet hakamansim lada imwan ni kentei ruwan usenlang te supet ya i te kalabiang ni lada pio i uba pantin kalong goma pio i ya i Dr. Amprin ia don lang hang ni ba hima syang pliang ladep ai ka jingkren menne nang takini kiri rang ba kibadon syadin jong akublei sia hajar ngu namar ngamla banjer kerteng kapur kaya stet kerpang ya pikin nong yalam ya piki long kme ki long kpa jong ka konsensi mau kerwat borok kawai kublai sia hajar ngu pilaya pelut ya kapur ya kasngi kamtam hakajing sit kerang jong kasngi penban biasa si tomban sengap ya kajipen syai na kaliang jongi te ngahap ban keren kamploy menta namar ngahap be sakawe kejingelang ala ong lepai ba kernes wat sengawe Maria Dep kani kejingelang Maria Dep keren nang ni ngalet be sakawe ke public meeting hang te ya so yong te ki long kemi ki long pa ki samla wat sengawe ngin sekendu pat ahakawe kapor hakine ki kendiat sengi hakajing ya jong kane kejing yalap election kajing klut kabam itu itau su
Wei kandidat ulai kanbas ban pen long no ban pen kesan ialah ka jong kan nongrim ialah ka jong kan nia ka jutang. Mangi na ka parti NPP ru kumjuhi. Kiwei ki political party ru kumjuhi. Wat kitu ki independent ru ki alap election. Ban penkesan ialah ka jong ka jingsngau ka nongrim ka jong ki. Bat baro kaningan itu ya pi kade ka babahas sudah. Mdon ka weiru ka basdeu. Henry ka bakadu ban bisyar pada day mapi marway ha itu ikamra ha kendong ha kajaka tebut leno ban ya syat ban ya kemen ha kakot lene hau tau pra lene hau tau ngam ngeje kata ka leno namar ha kasngi ka bakadu ban le tebut kumongong epi syong marway iba arden nimla ban lang uba do prestun ruwat ban ilok la jong umla ban lang marway kata dia ke jisate mdere kilong keme kilong kopa marway long tik kumbalabu kerpang ublay mangi kibriu ha kabakadu ngihap ai jingken marway kane kalong kabapla ba kane ka election ba kala theu lepa chejingai ban ngap ban theu ban pek ya ka jinglong iwei ka jinya per kalong tang kawei ka babu bet renti unong bu unong tau ngane thu pi kalong ka bapla kaya per tang khaniat ka election commission kalong ba ha ka por thebut sya tang khat prasnem sejrong Nrei kat ba haki benta jong ka jing im jong i kibriu ka ba ublei ula thau labu sulong bait nado dangkha hado bandayap tang itai jing aper teka ka bangangamut ban ong hang ne pikir ba kilong keme kilong pa ki khun samla namar kane kadeka juk ka bakham phla ka benungkong ka social media ka don hakakti jongi ka mobile jongi ka don hakti jongi piong ubom nang yau au biru ban page ya ka social media tunang pinong ki baduk kanuro ya i mobile hi ban sondur tanang idon lupa dai nam dai tengayoi bahkan ne ka social media teng kaya lam siya babakla. Pitip na pimtip ka social media. Pila ban budur kani kijing start ka portay menta. Lada don kibreu hang ne ono siya hajar ngod. Kila ban penmi tangi weiru. Kinai po koboru kakan bas leksyon uba prostun don tang marway bapej. Ya katarula tapi banle. Kibadon tangi wei pada aci pau teliu jeror long itu pi. Kata kadai kajuk jong ka social media. Kaba isir kai bah. Bat ka mga kampang kadonut jong kalong. Bahkan ne ka social media hakan ne election ka bamenta. Kaba pla kalong beki kentok. Ya kalong renyeng ilong kami. Kata tangan itu opikan sosi. Pin kentok perang ba kam lelei re. Pin rodur kumusre riu badu prestun biangi. Kam lelei. Ong bu badu prestun beslen biangi. Ong kadur jong u kalong kum kadur bular biangi. Hanrei ken mau ngaong ya pi. Pikren ben kumaong basang priang mene. Ya kalong kami. Kata kadei kabapihap ajing kej. Kat siya bagi lej meeting ngayo pi ngayo i menta. Baki long kami kiami renti banwan siya kajingelang.
nga imat day kanika daw. Kluj ke mensim, namar ka jingkren patar, ha ki social media, kitu ki perlok ki bakren patar ka social media. Ngam tip pimi na kalom na naumau, ni nakading ngam tip syuk. Kumno pinot ban keren yiki jaj kenten ki bangi para breu ngib skau tenat syuk ban skap. Ngabat ya kepulit, kakam kahum, ngapersang banwat, ya kitu ki jaj jing keren, tip maha ka bakadu, kade ka fake account. Kekerteng ka bomdon. Le tele utau beriu, tang ba umnut ban ai kekerteng lajong. Umnut ban ai address. Ken mau bahaya uno lene kano ka beriu. Kiba ai kekerteng tok. Kiba ai ka address ka batok. Kabangmut day ki nong syukor. Kadai na kamday. Uno la ne kano ki banut pat. Banda ai hok bat ka kerteng ka basisya. Ka address ka basisya. Haba pikren ya kano ka ketin. Kata kadei kanong rim bat ka hok ka basisya. Te ka bapla mentah ki bakum kini ki social media. Ki babun pada ki konsam la yang ngop hangta. Yes ngau tenat ban kenok gibreu ki wei oki tiang ki bang ki ngau tenat ngai mat ban klem bam ja si tayo ru imat hun ni kier ke sahu kios ngau tenat na ong lele kato ke parti ke bamenta ka bang ong pi ka ba suben breu bet nakle kejat mdon nong rim ya lade hanayu preston kan penkem yu konrad kan penkem hana badai kinong tu kinong luti nga ong ko perlok baik penkem no sementa bansuk lekan bas election lada pisem hado kata yu preston tos ngau bahaya watchwa u preston wana kayeng ka bakomno wat julap la ban keren Nado ar hajar lain adon haka sorkar. Hadu kaneka klip mat ke bamenta. Pi keno pi kenta yang alai bojaj. Kam lele. Tambah kejubab ka bangadai ban ai dei syaute bersejrong. Ngamdon kam majubab ya kini kiput kiplang. Kabangadon kam majubab marway. Hai kam rarit men step men meet. Ngapai siu teu nong bu nong tau. Namadai mau ubakot yang abangan sekri. Badai mauru uban sasimno yang hakanu kapor. Kata kadai kanong rem ban sukenok ba pidon hang taya setriat pi penjot pi penpra ya ka jela lane ya ka jaj benreu kata ka bangamla ban pediang ani kani ka parti betemai menta tapi ngau pi syukedau kti baik direct sikewei ngidon kane hajar ngot ki breu ngatrai kitu ki parti ki jong baro ma pi ki reu kai suda pisko kumno baro ma pi ki bomdai ki reu shisha Kiba wan meeting himat akan pipi ta baro kanong tu kanong lute sudah. Berkat api kata. Ngau ki pipe hang ne kira orang ba kira don burom jogi. Kinong sensyar balang ki baper. Nrei ka bapela kumba ong ba sang pliang wat ya ki bapli ki bakum kita ru sya kento. Kia kiseng bahalang ru sya kento. Yaki parti berkhoit kentolot ki kidai ki ai
Yalade mensua yalam ye keseng bahalang amduna kasan snem lerang bagla. Anre ngasu ong ya pitang kawei. Ubreu lane kabreu. Ki bayo i ya ki wepat. Ki dei ki basyukor yalade. Bat ki kwa ru ban syukor ya ki wepat. Hanajit ya ka parti jongi. Kia hala hasrok hayewat. Bangi kwa banwarna ya ka jingkela. De kat syabalik ki keren. Bangi kwa banwarna ya ka Ngaptip. First time ngi ka affidavit jugu. Hari ki khonju jai basayo moy. Ilok jungu nga ong sikur mo tate. Kumnom ta ki khon dei jai basayo moy. Ting ong no breu. Kami khon jai yu. Hari ka ba ar man hane ba de. Nada file ya affidavit file nomination. Suwe prolog. With due respect, mnei bang mod ban beng. I Dr. Ricky. Hare, inero. Ikme jog im dai ra jai sengkon. Hab khadu ngatip dai jai kepa. Hi. Teni keren. Le ayu ka, dia per ayu pi. Usen rang de ukasi, kente ukasi te biang bei ken. Aja cukupan sekemi kaju. Mo ba bin chính số đấy cá dụ từ pin lệอยู่rei ngau pinga lệ research ngã chu lệ research mà rồi vậy cái research cho ngã có tăng stay nhiều lắm menurut kam lệ research hanya hu ke bab pit song lai stem sau stem lệ research tăng stay nhiều pitip na pitip kine ki bai jat chok pa ar pateng hadin nang ta kan poi ke song sang te ka ek banjia ong ukon kasi kara ka jat ben reu kasi ka batip breu te blay ka baar ka baken ya ka kur ya ka ka ken mong ai ni mong ai jai ka baken ya ka kur bat ka kha. Te syanolong kur syanolong kha ngam tip su. Mudur mangi hang de bro khoi kisnrang. Ngiyale shalayeng la sem sibet na met ngin keroi ye ki me khon. Ko kume to ya sangkot hang ne. La ti pimla banai jaj no ya ki khon jonga syangate la syai ngala le jingkur mo. To kai ka banjia to le duk pa ber ka kme ki imsa si pas dem ta ka pian ken hanrei ngi tangkan no ka no ngin let no na ka purthei ki khon ba pli ki ba sisur sidur ki khon ki ba pli ki angel hiar pateng na ki khon kseu poi se ki khon miao poi se ki khon kanai kai ka banjia ko ba arden ngakeli namar kata ya pi. Ka artikel ayu ka ba pinwarang ni. Don biang mo ka artikel yo ka don kelai span yo puan yo pulai ne. Habalapan kela ya ka jaj. Warna ro yangi ya ke polisi traikam. Kenang ba ko mango epi kanumpoi ka jinge tengko.
kanung poi ke syok sang. Namar ba beklai kata ngok ngepi. Kan poi ke por. Baka jat benreu jongi. Kan pat sipau liang. Kaba ma bah. Ko kilong keme kilong pa. Ko ki kon samla bait. Ngyo i hakajing lap leksyon. Jong upra. O bagi asyad haupra. Bagi asyad haupra. O kajing son sit. Siau kumba kapuneng kalawan hapo kakli jongki. Ap nganya tu ye pi kawai. Ngakan mau sa hau arjar kharpra. Ngam tip siyawat jing tip pi sene kajian ngam jia. Nadu arajar khatnyau. Nganya tu ye pi kai kabjia. Nadu arjar khatnyau Desember la ye bun kam banjakan bas leksion ngai stage punusla ko si lalikan bas keleng-keleng. Don kawai ke snong nganam ya tu kerteng gi bepliyo ke leran. Don kawai ke snong ngalekan ba selection nabit don beriu. Tengok gai ke bajia mat ki isi lut mau tahu baduk perutun. Rela perta ke snong. Ya don ni mat ku besipau kesan gut. Bro kata ke snong ke bro snong ya don main lawan baduk perutun. Tengok keli ni kirang ba snong kai bajia balik kum ni. Kai ba pelong. Ches pi badhu mentai madang sita yau wan pelong jia seng yalap uwe briu jia seng yalap wan pelong jia seng yalap utah uwe briu nu pelong hangta upen ting upen smit hana bam dei ba ji simenta balik tebot nang takkan mau bah la de pilih tebot kam tam hakatu ka machine hana hakatu ka machine de kadak nreu perkat opi hana unreu unono bekta ikatu kabamut unwan runguk so ya kadono jongu juluk ni me kerana ngang sutap keselang to tengok orang kata kam ka bomalong ngihap banyak persai pikot do kedorbar keren ye ki paiban no sosnong tong la bun kam la le no sikiwe kuwe ki jaka sikiwe kuwe ki snong hakas ngi betebut te ngi ki kandidat hab ya le jong haman ka blue station kan balas dei te ngale biang hakata ka jaka kata ka snong ka don rus pa bud pila ban mudur ki bawan tep ha utaw warjar kat pratang sis pa san puai bud te ngal ngok ngan te wan tap dalam tep bud tang sis pa san puai bud ngakli biang ram asnong ki ong ngemla le isu bat kini ki breu ki bom le tebot mdei tangata kilami ro no snong kilisa sha ro snong kilisa ro snong kisya duai kisya hala kisya nambar balayu ki ong ba kin barok gitu ki nong pai ban song kim bit ban le tebot namar bayo rung tau hunreu te don ki dai hat jong aki pada e yap yang aptep kai ka bagile suan le tebut nama lateng palan kejing teng ke bamlong keren su nama utau nong yalap uang pet pitang sunyon le kamomut lat kena rung unuk suj jeluk kodonu jongpi kile kamno suaban rung hantai jaka tebut kalong buon kideng de le kedia iwe ideng le kedia iwe ideng ura itai deng ong kita kipuling ejen apo ong ta presiden balai kum ne phirau deng ki kiteng yo kiwan pen mesau bangin le knyot itu budam le dia ai ding bang kita de tim not pe hang no kadur ba prostun trak ai maria dep kata nei hang to madan bre du tu deng lo namar bating pila ban mudur pi perkat bahan ke besngu dei te laong yu beruan kusoi lah sngu dei te hado bahab le tang du deng kai ke bajia ke besngu si kolong kani bakita ki kendhon hado menta ya ke ration card ru ki bret menta ke ipik card ru kim don kadhar rum don kim kwa banyo no sarkar berkat mapido kata kai ka bajia kilong kami kilong pas ngap ba
Lapoi henrius nem mentah. Menahakani ru keklemon tebut. Mentah lapoi henrius nem. Kaya kebejiang ni tu pi. Ki kon jong ki lahe. Ki keme ki pa bakin le school ki kon kim sha. Shong mai chatai cha rut nong. Kim sha. La percaya ke bos nong bertau. Sha. Ten reng ni tu pi kaya kebejiang mentah tang kendiat benai. Imat wan ke jing sutu namar ki kon ki ong. Ko mei ko pa ngakwa ban le school ngakwa ban le kai lang para kena antai school harus nong tepi yo i para kena ke le school ki yo ba musana ki yo bam ka tu mid de mil manu bom kwa ki kren ki kon ki yam ki kon ki lempat le de sha se mei sha se pa ka bas ngotanat menta don bok ki la sha ki kon ki la yo ban le school ka ka bangamut ban ong ang ni Toya husiar ngej yanga haka kerteng joka jaj benriu I ko mapi etam mapi ke jaj benriu kabama kalong bayo ngisya yalam bakla yo ngisya yalam bakla ko kikme kikpa kikon samla long kumba shot tendep myo iso kae baka parti NPP kalala kae buba preston ula prisang badwara hangne haka district headquarter jongpi kini kirorang ba kibatip kitip kano postnem ka college jongpi katulop hap banyak rong donation Shwa ka election hajar polai de mengabawan hang de ibabu insaki ya katau principal jong ka college ka sorkar ka sanction hadu arpo saw ngot kinong hikai knang bakade ka college jong pi kanang keu syaprang ki khod samla Kikmekik pan olah baduk bajenjar ban pak kelas ya kikon syaduk syachlong kamde kabasuk. Hap ya wayeng waisem nang tam tip ya kejing songsuk kejing songsngan jogi kon jongi hanrei lada ka biang gaja ka pule tang hangde habau kerwat kiyo ya kedikri ngidang ya keren bajongi doktor kentiu tongin ya pos deru Om tang ia ke college. Om tang ia ke science, om tang ia ke commerce. Balengin pos dia ru ia ke school ba. Baka de bandon hang ni ha southwest Cass Hills. Idon kam ia ke bukum kata. Rengong pi wat ia snap. Ya kini ki breu ki bisuhani a. Tang Hamadan. Karukom ya berngem bangi ada job election. Hapo ka assembly ngin ya terteng kiong bonsen ki mi na assembly. Pila ban mudur. Don ki isu ki banganga expect bakin ya keren. Na idawi barit barihana ngi walk out. Hamot pran hayew hahat pikren lakom ukla. Wah, poi hayang norbar tangkum imersiang. Long kum kata. Ngahikai ya piko ke kon samlabe jonga. Yo pi alam yo pisya alam bakla. Kilong keme kilong pa yo pisya alam bakla. Habang keren ya katem dai bangabot ban kedeu kti ya ki harai page imapi haki social media mentalai porwi pelong ya ke dorbar hangtai assembly kadon ka live coverage pide ban yoi pide ban page ndai banga tau manga ndai ba preston mun celer ketit renga keren ngaong ipi kati ya ka jing sisa Haba pila ejat benreu kata. Ko kini ki South Teliki constituency. Ko kini ki saungot ki MLA.
Ya tok ya nga. Ya tok ya kinong mau keruat. Kae ka bapilek ki kamba. Halai jongi konstituensi jong pi. Kae bapilale. Kabangating kalong baki pajba ki kun jong pi. Halaki jong konstituensi. Yo kirai ko. Ki bapli tang ban bam jab harum yo. Pipat pilet pala keleng saudong jong ki lai pau reu teliki konstituensi. Namar ong upareng ken mau ba. Charity begins at home. Kajing sedang jong ki AKA bero de na yeng de. Na yeng swagen. De konstitusi swagen. Baki pajba dihajar kinong ani ko me karena kumubar dan tem Yoshu. Mo ulale bahayang kata lale kata apa konstitusi jongi. Mdot kam shu hiro imat badiyat de kekejat hap shu yat bet tangdak besyusyong. Pi kita ki eke bangakwa banong ya pi. Ngi nakaliang ke sorkar. Ngi la persyang. Nakaliang ka parti ngi persyang. Reng abmut pat banong bengilala lut banle nakli kejat em. Dang bon ki kam ki bangi sanut ka bangi kwa banle. Tengah pai menta syakan ka election MP. Hanreu ngut kini ki kertong ki baya yen yang neka election MP barok nganya tu ya pi ki babit ki babiang sudah. Ngam don hok ban kedeukti yano yanoru. Kiba don burom sudah. Kiba tibreu tiblei sudah. Kajingnya per tangkawai. Nakin reungut. Day tang ikom amprin iba day ilong kumi. Tang ita aja per. I doktor amprin i day ilong kumi. Ila job election nang ten live kra tang sansin. Rengkat ban nga. Sansin klebrem. Tapi ya kabreu kabasansin mrem pilas ngutu kejing jing syaniak ipajba. Kini kiwe ngakan mau ba pelaru ya le MLA mana kan ni utur urem. Siapa nabi kedai. Hoj ikong santa. Rem. Itu ibariki ru ya le. Itu rirem lo basaun lo basan. Nang tay na po usning. Mday bakargan ka. Wat imapi. Te habakumta. Ngataray babit babiang tam taday tang Dr. Amprin napi. Tang mai tepi. Natade kelong keme tepi. Nado kat kendai Spanyol poar pilaban mudur bana kaslong parliamentary conference. Ngimpat jupa long keme menuru ban mikmat hangtai hayeng dorbarba ha parliament. Ngimpat jupa. Kane kandai ke record. To sepat ba bai nang ne na mau kerwat. Ngin yasna ya ke record. Bahkan ni kalau kami kan lej hangtai hai dorbarba hai yeng ke bahetam jong ke India kan rung hangtu rengkat karyam terai kasih. Mapi mga ginpej halai gisem da katibi bat ngin jauh umat da kejing kemen. Namar padon ngong api. Ngimpat joi menu ya karyam kasih hangtai ha parlemen. Hendai karyam garu ting layu i labun sin. Ia kata mentaka de kesen ke belai. Pi ke jing start ki garu nang tei. Mangi patnil empat don. Nak kata mentaka kenti ko kilong keme kantam. Ngada ut, ngada nam, ngada kerpat EAP. Nginya penedau, nginya penergeu. Kom kacat penreu. Bapleng ublay. Ula jet kerpang. Ya kalok keme. Bahkan mi.
hang tei hapok ka dorbarba jong ka parlemen nakabenta ka burom jong ukon kasi kara koble pi Syahajarngu Kublai sibun asar nam taki jipen syai ki jong pi ki ba pensultanat ki ba baro ngi ang nuot ban ngi layo ban kem haki jimut ki perkhat ki jong ngat ngai ba iwei pi wei ki layo kem haki jimut ki perkhat ya kai ba sari layo ban pensyai kan ka por bat bai la ai ya kini ki jong pensyai ki ba sultanat duduk kata-kata bat ngi kermen ba kani kan long kejengker ku nak mentakan ni ke konstituensi kicangi. Te isar Preston ban sar sangpliang kin mi no ban lecha so yang lam tak away part meeting tinggi pa ya ki dan kejengker ku kerdo bakin poisok poisan sya so yang ban bakin teng pat ya ka part ban keren ban pencai ya kinong rim jong ka parti sahang te ha so yang konstituensi te hagade ko porpat nakabenta jongi barok badan ni por henteng ya ka program da bangin yo ban ya pet ya ka we ki jingsat na ki khun samla tenga sobha ban kerpat ki khun samla ki badai ban ai ki jingsat makin ai hakane por What you're about to witness is a neurological experiment. We are attempting to push the boundaries of digital sound and mechanical movement further than ever before. Please hold still for an initial brain scan. Thank you. We may now begin the simulation. Instructions are to prepare for an attack. A public service announcement. Switch. झटका जरा सा महसूस हुआ एक लाइफ की गाड़ी ने कस के मारा ब्रेक हो रहा है क्यों कंफ्यूज मेरे दिल मशवरा मेरा तू आजमा के देख यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक बेटा मसल फुलाना थोड़ी बॉडी बनाना निकालो केस नबल की फसल उगाना अरे रे रे ओबे चलो बेटा तू हो जा गुरु बगल उठा के थोड़ा जियो लगाना किसी बगल वाली को मर्दानी खुशबू सुनाना
Ani Sngeu Buang. Haja chole, haja gore, haja chole nacho, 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 veer nacho, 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 yara nacho, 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 kachi keri jaisa kanta nacho, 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 bichu kaata lage aisa nacho. 3, 2, 1. Put your loving hand out, baby, 'cause I'm begging. I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you to put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, I played it hard and fast, like everything. Nari warginya pertana, riboy bari janja balabit kung nong yalam, nari marambat lengam, dajing start bajing syempang ya kari induk yalam, cicing mut mata tien baroha kong amparin. Kulai sibun nak kata kini kun samla kibadon kasap ke bau belai la kerpang nam ta jengki bansyan tingi ngeckem bangin nang yo i sucu yaki bakin nang kam kiu sucu ha ke jingsat ke jengki tingi nang don sagi wai pat kinong syat berkinong ruai ru nginang don kiban sa ai kam hadin te menta pat ngini yo pat ke jingkren na isar fantin lakadong ibadai ikurim jong i madam amparin hoj sisa i madam imla bandan bat ngi kene por menit la yo wan dan rangkat bat ngi hang ne mau kurwat rei nakikam ba nak jimbon kam ba ihap bantur menta idon siapo ranikor constituency reng isuk men ba idon i sar lakadong i badai ikurim jong i hakajaka ba jong i madam idon ma i bat ngini yo ke jingkren na i kabamut ba kalong kumjo kumba imadam amparini ai isar fantin lakadong idei i MDC but idei ru ka joka por EM hangte po district council teknik por ngasobhaman kerpat isar ben ai ki keren hakne por Kebelah bun iba pinong set iba penyat ya kaneka jingelang iba keke nong set iba stelin advin kamtam isa pastun iba dari deputy chief minister jongi iba hima baju perlok jonga ubang iju nadu balong MDC hadu metawat lang ya don lakajong kapati tu kaporu mentali ngadap dak jeng kemen bagi lai long lang haju ka yeng ka ju ka sem ai kublei ya kinoket kam nadu ki barim bagi thamai bagi pi ki paj ba baro ngapan map na pi na benta i Dr. Amprin i badai kurim jonga ngai di tau kurim jong i ki ba pilai kwa i ilut baru atrai namal balai
lada idon ma i sedelhi ngadon mangahayeng. Lada piwan ya kendu ya i, lada imdon ngalong nga kaskor jong pi, ngalong nga kasuntur jong pi. Kata di kayeng kajongi, kabangampoy ka mga, kayeng kinong sakri, kayeng kinong yalam, nadoy kitaw, nadoy kinum, nadoy kurim lejong. Ban ngaru sulong MDC ban kama-kama. Bapoy ha kayeng nong yalam. Kisania tengah panmap menen ilapoy hang ni hamau korbat. Kadway baji. Pile si pim daya benut tan dai ngalingam ji lok syure. Ngam ji lok syu ngasi luk lajak. Ngai isan minit tu lajak san sengin ru sengi. Namari long ibri batrai sitom. Long ibri ba IT la dia. Lada PI kanu kakam ya benta jingi. Klem song taj. Klem res, klem biang tia biang dem. Tia satu sasnong satau sa baka jaba poi. Namar bai iet. Iet ya kani kejela kejongi. Iet ya kejat benriu kejongi. Hadu bai IT ya kesuki minister lajong. Banda dai kiwei ken kan pila syong ha kesuki minister ka konstituensi jongi kalabet labiang. Ndengi ong kajela jongi kadon kam ya pi. Kadon kam kasur jong pi. Ka parti kai HI ya kata ka quality kata kadai kajing tresitom. Kajing start, kajing slur, kajing sempang bat ka experience. Santalik election kentai berium paju survive, paju lak ban job. Benut ban ong ban kesuki minister ban lit MP. Ngala dulok. Abun badon se Delhi. Tambah kami lay. Namenta kajaj ban riu. Compare. Takan jaj ban riu. Mensyong jaj ban riu. Syia hala kam don jingmut. Pindah sengap. Ya kijing keren kijong ki. Habaki keren. Yin rat dingkong ya kajing duk. Dengan siam jangar ka kendek. Namang ngarung aku rat lang. Benda kelipat yaki. Kumno pinrat. Mtip. Abah pimut ban rat ya kajing duk. Pedi bentip kumno ban rat. Ngaong iki kumno. Ngakam tip baha manga. Ngakam sutu baha manga. Ngakam sutu baha parti jongi. Nama ke parti jongi ki leader jongi. Nadu MDC. Teng-teng yadap dakaram. Habuan ud ubaduk ubasuk. Ngikam sutu baha mangi ngikam dung baha mangi dekrannya kejengduk. Amdai mapi. Kibaong katulop jonga day tang jong kalok kun jonga. Ngadai UMDC jong santali ki konstituensi. Ngadon MLA ubadai BJP Bahek. Ngadon MLA ubadai TMC Bak Charles. Ngadon MLA ubadai BJP biang Bak Shanbor. Ngadon ikong amparin ibadai MLA. Bat ngadon MLA ubadai na upra. Nganja tu EP mdai bang asutong. Kadon ka jingja ka pasusi. Hakoy ka snong ka bangaday UMDC. Ka baday ka konstituensi jong pra. Kalong iyang ka badang don ka iyang tang basukya dusit. Kawan ka jingja pasusi. Kim don ni ay. Pun rong ba snong yang nga. Uong. Sir. Ya kani ka iyang pihap yarap. Kung hoat nga nyarap. Tang bapan lang na MLA la jong ru. Puan yu. Bat sepentip yang ah.
tang hapa deng san minit pak biang kapun jonga ngalak kami inti trai la kam sting diat ngau MDC betrot kabor badang red utu emali udon to skim arkrus teng ubala ban penan kam tang sipang kapat susi pen keta nga kalong kajubab kalong baka parti kamsya man ai kum kita ke jing yarap pisutu ma pi ke jing duk haduk ma kut lat ngong to la da we ma lium la ha ke jing dong kat lang jong blei nong bu nong thau unai bua nga ngan la manga pat ngaten rong bai la dap sistem menta ki wan khot ki tu ki khon ki ti ban dap sistem nga kham tip ba de tu ka yeng lu ke bang yarap sutu ba mangai ke jing duk namang ihap ten rong UMDC jong piru ngangej pindali cek karam sirinyeng le jaki bang pindalap yang ar pindalap aki bang dakaram sirinyeng tang bangim susi namar kapisa jong iga khamlet bakla suwe ta sutu ba mangi ke jingduk wajati yang ya ka parti NPP wajo ong ba kata ka BJP ka deg NPP kalong ka bakla lada piting ya ke BJP pidi benjit ya ke NPP balai ngan ong IP namal baka BJP kan sengap tang ya ke NPP ngila ban ong mangi wat le ya kani wat le ya katai wat kata ya kani wat kata ya katai kin hap sengap pin pa ong ya ke kongres kan le khnang pin pa ong ya BPP kan le khnang ya ke bali kan pekelayong ya ke bayong kan pekelali takada wat ya ngop kulmar wat ya long ijaj bendiu tang nani penan kam nak jabing ru ngidai ke jela ka penan kam ka jinga trailang bas ka sarkar kami ngidan kam ki scheme ki project bat pin pai ko ngam parien ru ka de nam ta kata insem kum boong isa pastun bat iju sem hi wat ong matang bai phong jeans na iju sem habadon assembly namar ka briau ka balong komusen rangru kanti na way umau so way umau kala no sa teki kitu kisnong ki baong bajenjar banlet nay le yu kajat ba banlet jingo o babat health minister tala dalet ta kajen sem le si yo like kajen sem habaya bayang te wat so pair ya karyam wat so pair ya karyam pidon kam ka kam takadaw parlok bayit akarpat ya pi hang ni kani kade kayap ka im lara pi bakla jit hang ni ngin bu jing e ya ka jala jungi kani kade kayap ka im wat chong shit tang nakajurwai kajurwai ngar ngastanat ba kajurwai prang ani thu ipi ngashkun ut ru min sim tang ba tang kajurwai kam chna parthai ya kajurwai lashna da way briu bela ai sap kerpang blai bat yunong ruai yunong sna jing ruai ka parti kam itu dan ka jing sngongu ban hanga ngala doi u man mai kendu namade na ka jing ruai bakat sasawa kan ni hnrei yo nong ruai dan basut nyo tepai bawat bakla ya pi sendep jet yaki ya pir kunun sut nyo lada unong kan tiaw ya ka parti kimi thu wan man changi wan ut wan nam uchi minister jongi ulai rap ya u wan snai ko ka studio namau kwa banikai ki khna khasi jongi komno ban chna ka jurwai tan rai e jaj ban riu pia kran kata ka basusi ya pi du kom juk kinum sut nyo kaji imam mentah social media kalong balak syat kai 4 judan kum kani ka benta ba habai kan election mangan sadom ngam judom social media ngan page ngam ju page chu ki comment chu kam dei ba kadai ka lok jonga kam dei ba dei kurim jonga han rei kadai kan thei briu kum ong thang ngam siem pang ga donut teng teng su bon ong labyang nai le election chu DM tetapi ia jak jaj ben riau IT la dia mat jadap situ laisen ai sisa ka jing tai sistem ka jong i ka long
mla ya compare cu bat ki wei mla syu banya bu tarajur bat ki kla no siliang handai ke jing kan tho na lo ke jing kan tho tang bang asu ong mai dang dei tang ibriu habayo pastor yu padar dang yatim tasaya i leiten ya maap chanu kajaj bendiu jengi kadon ha jing ma kadon ha jing ma ladayo sensar kini kata ka badi ka huslai tamanga mangi ka jela jengi ngam huslai namar bakas tiet jengi sau snam ka NPP jengi kan yu sensar lai ka batieng boyo nang su thiet kini ki jaj nong yalam yo su thiet kini ki nong pen kemas nong pen mal thau ka jela jengi kan sak hiar kari ka bangi tip kari tip briu tip blai ngar teng asgo man ai i khuni barit jonga bedang news nem shwa banganit pa baptis teng kamen sim lo ong ai jat kpa no mongaru tang bang ong yo ai me shi telau suding na khli te mi klur tat bale ong ta mam tip shu khot me khan an khot me it te pai ba ba it long ki ba shampang long ki ba su thu mdei tang na man sim mdei na ka jabiang ru ngets kem ba ka parti NPP kam dei ka parti ka basniu kum bayalam ki breu kum bayat kan tho ki breu uchi minister jong yu lale shibon ki kam ngiyo kinong yalam dei tang na ka khasiru na jaintiar ngidon kinong yalam na khasi nagaro na mar ka jalla jong ka dei ka wei ngimla banya pen paj jaj ban riu na mar ya ka jalla jong la snalang na baro burom kumbang ong burom ni jong kiwei sarong ya kajong lajong tapai ba bayin anumun ketien syu ndai ngasuyang hang ni nakaliang jong parti ban nakaliang jong i doktor amprin bapin ai ka jing teli ka wei ai ka buat teli nang ni nasnong khnang ba da job ru indawan yu biang hakani ka snong jong i hasnong jong pi minyu da ka jing so sarong ya selok bat barok ki basya elam bakla ya selok bat ki pensuthu ya ki naman ngidon kam ban pha dai i ngidon kam ban pha naka parti NPP ka banya trei lang bak sarkar kami naman ta ka roi ka par jong ka jala jongi tetang ini kentien khublei sia jar ngo ya ka por ka jong pi khublei bakane ka snong ka jong pi kanang bit nang biang ka jing elam jo ka sarkar jongi ke NPP kanang phu nang nang iping kanang bha nang miat kanang don barabor kamet ke bhat bakoj bakya ya pi baro tasai sistiang nya pertalang hakakot la kiti strong hakakot kublai sia jarngu kublai shibun sa nam ta kini kitin ki bapila ai hakan ka por bat ngisos kem kum ki pat ba jong kan ka mau korwat constituency habangi oslo na isari badai kurim jong i Dr. Amparin i balong baladai i Dr. Amparin i don sha Delhi kum EMP dei ma i pat i ban priang yang i ladang ile cheselong nang ta ki jinon kam ki jong i ngisok men sibun na kamata kini ki jingkular jong isar pan ngi scam ro wa kum kinong trei pat ba ani kinong yalam ki jongi kidan hi kata kamen siman kit na kamta jongi nai badang NBN ni perlu wain na kinong trei kiba la trei ha kam san hima sima hakani kadong kathan ki jongi balalong ru u MDC balalong ru chairman jong ka district council ke jongi bat ubadon mentaro bani trei lang bat ngi hakani ka parti kum unong ai buj ai bor nado ka district bat kum ju ha ka block te ngin yosnya ke jingkren la i hakani por mat ngker parti ai badeng ben ai ke jingkren na por
to ku blai sibon na gabantai nong yalam jo ka meeting lani nong penya ji meeting ba he prang MDC beron buram ba ala kadong bede kurim jo ka kong madam amparin MDC beron buram jongi nang mau kurwat ba kana sosyan ke nong tre jo ka parti baro nadu ka district ka block but ya pi kiri orang bak baru ke bedon hagane ke por na ke banta ban kersan ya ke parti kumjuru ya ke long kemi ke long pa ke kun samla ke bedon hagane ke jeng yalang mentah hagane ka no pai jo hagane ke sengi ngai kubleru ya kini ki nong yalam ke jongi ba preston ba sang pliang ke belanang lej no sakmat namar ke wei pat ki kam la ne ke jeng don kam te hagajing sisya ke jeng keren jo ki la biang lut na dong hadong dan rai tangkum ban suya no seniang lem hagane ka lempung ke pengidan mentah tengi sudan tangkat tok ni ki jing ya selok lem bat pi kum ki nong grisian ba i ki bawan hagane ka por na ka banta ban pensyong nong rim ya la ka jong ka nong rim ke pengidon lane ka jing sisa ya ka pengidai ban pensyong nong rim ba ka jib ka jogi Namar ba kane kalong kakam MP bro sikata ki por ba mensua ha MP election ka duna ba ka jingwan thebut mo nglayo sngo menek basdang nai ba stelin laong ba ha snem ki bla adep ki don tang kuman riu pho lai pasen ki bawan baneshimenta ki jing thebut kapan pau ya ka bangim ngis la sting ngis hosting Henry ngakwa banong ya pi ba kakam MP kadei kakam ya kaban ya keren omdei tang ban ya keren haka dorbar parlemen Henry ban donru kajing ya selok lani kajing ya keren ya ki ministry ki ba per ban ya keren ya ki minister nadu prime minister home minister berkiwei na kamanta kajing don kam jong ka jaj beriu ka jong ila nei jong kanu ka jelah pingi kum ka jaj beriu mentang idon ka jing don kam ka bakrau bah mentah ka bang idei ya ka ban pendep lane ban pen urlong ya ka jing terang balakum no ngej ba baro ka jaj beriu ka si ka jongi kala kwa si sya bangin yo ka jing itu ka bakarpang ya ka tien ka thelit ka jongi kiwei ki jaj ben riu kila ban keren ha parlemen kila ban keren ha ka dorbar lok sabha dorkar assembly dagaktien khasi kila ban tho aki examen dagaktien lajong tenrei ngi bere kum khasi ginomla namar ba ompat simlakan thup ya gaktien jongi ha kata ka schedule ke ba pra lani kata ka schedule ke ba kiong Tekalong ke badon kam bah mentah bangin jet ke breu ban lech Delhi. Naga mentah ban penurlong ke ni ke jing angnut ke jongi. Kajaj breu ke jongi khamtam lagi seng balang. Ki bela champion bah naga mentah ban penurlong ke ni ke ILP. To tip bala da pipa yano ru na pdeng kini ki kandidat war lagi long ke bela dap karniang karniot ke bela biang na dong kajing nang kajing tip Tenrei kinom la ban penurlong ya kini ki arteli ki mat ya ke ba ngila terang bah ya ke bangin yoi hakane ke jela ke jongi lane ya ke jai beriu ke jongi baladang ipa omdei tang bangi pa yau nong keren na po parlemen ban sukren no kum tu kan surung tang ka proceeding book jo ka parlemen harengi don kamro bakin ya keren baru prime minister ban ya keren bat home ministry bat wei ki jeng non kam naga bentaban penurlong ya kene kajing angnut jong ka jaj beriu ka jongi namar kata omdei tangin pa ikin ong keren rengin pa ya ka beriu ka bala ban ya selok lani ya ka ban ya pasiau bat kita ki bor ki badan hadeli ngiyoi menta bangim la ban laj lane banong bangila ban ngirang yoi ba kajing sensiar hang tia Delhi kandang wan hi mat kaju
ban ngimpadon jing artin AARM haga bangi pej lemba ki babon ki jing yoi ki state ki jela ki baper nomor kata nginang nengi don tang way UMP arngut benang tina tura de way teladang in suya pa ia ki breu ki bomdon ka jing ya trailang lani ka jing ya sautu jing mut lem hang ti kan no manra kan no ka jing mentoy naga bantah jongi awat ngiyok sngau lengba ka jing shongshit ber ka jing be ka ne ka rang thari mentah ka bala so sirkhe du kata i kumbakan sarat lot ya ka jing jong ka jaj bereu harai tu tip baladangi kumbak lam ngi klempet ngi klemper khat sani ba hadu ndakut kesan snem la se ngimdon AARM ngi suan pai thli ba le se kan sulong tang ka jing babe ngi long ka jaj mereu ka babon sin ngi babe ondala adep henre ngi perkhat sani ba hagapor ba ngin prurong ya kanu ka kam tenomar kata mentana pedeng kini kandidat baro kabadon hajan na kabanta ban penulong lane ban ya keren bat ka sarkar Delhi haga jingalam nyo ka BJP ngimla ban len bagadei kane ka parti NPP namar ka donlan haga taka NDA ya ka bangilaong bat kata kamdei ka bangi ong bangin sang ya ka jingma jong ka jaj bereu jongi ya kata ka bayak ta ya ka niam ya ka rukom ka jongi kamtam ka jinglong kristan ka jongi ki parti ki nomla ya ka ban ya keren ngin syukran na ka bakut tang dorbar henrei ban penurlong lane ban ya thu ya ka jing sisa nadong hadong kin nomla ya ka ban pasiaulut ya kita baro te rela dangi pha menta ya ka ne ka long kemi ya ka ba ka parti NPP ka lasai bar klem artien ba inla ya ban penurlong ya gini kijing angnut baga jaj bereu ka don ila pa ki MP ki babon mensua ki ba jur mensua nadu ba hobar Profesor Gigi Swell nang ta ki jong ma hoping ki jong ba Dr. Bajiwan Kharluki ki wei ki MP ki balat mi adien kumba pitar marbanyang nang ta Ima Vincent Pala kila bon ki MP kila pendap ya laga jong ke kamram tere kene ke kamram ke barang sak mentah ke bangidon kam te ngin kerpat ya piging pai ba bangin nom sngap ya ke jing be kene ke rang thari ka ba teng la dangi sngap hang tu sngau bom don syu de ki wei kilat de setang maki ke bala ban wanra ya ban rescue la ne ban penempat ya ke jai ben riu Harela de perkat sani haga dorbar ke badon sanspa saupo tam ki MP ki badon lagi jong ki parti ya ga por ban keren ru ki dabu de lagi jong ke por ngej ba mentale ke don ka jing pen i ke bang yo i ban ka por haga por bolong dorbar po parlemen pio i bo kat no por ki ai ka timing ba pin keren lada bila pala de ke to ka por ba pi keren speaker la negi chaman ki bapnia jaga dorbar lo aibel lo pak songno la da Ukraine jubor kam rungsyu ka proceeding tenemar kata ni haban perkhat kino ki bala bandon ka jing ya sauthu jing mot la negi jing ya dei hang thi nang ya ka ban punurlong ya ki jing dawa ki jong ngiyo i kuai ki jela ki nang ban adjust Henry mangi ngimdon kata ka jing perkhat naga benta kajing mentoy jong ki long din ki jongi hang thi garo kinang ban pha nadu mensua hadu menta kim padon kata kajing bakla bagin pha yo nong mi khmat hang thi po parliament but na kata kadau bon sen ngisa keno babalai ngi ki khasi hang ne po gari khasi ke jongi khasi jantia ngidon hadu life hundred teligi sit Tendrai sensyar berbor kiti nang thi nari lum garo ke badan tang arpo saungut ki ameli namar mangi ngilong ki jaj mereu ke basapret ngidon bon ki political parties ngi klem pensiong nia kumalong ki garo i
Garuru ki bon ki parti tambah, ya gitu ki parti ki bompat idon nong rim kim ju ai ke jing siania. Nomor kita akan ke election ke baladep, wat kat ke jing klan ke jong Dr. Mukul Sangma, ubah la job yang bola long chief minister la bon snem, terrei ke parti lani ki pajba aki ai tang kuma saungut ki MLA ha ke parti ke jong. Nomor kim padon kata kajing siania. Bat ki ai kambun ya kene ke NPP bat ka yok panya lambiang ya ke sorkar hang ne ke jela kajongi. Kajing keno ya kene ke parti menta kumblong bak Preston mena ba kajing keno ya kata kajing bamsap kajing keno ya ke babon kajing keno ke bangila sausen du kata-kata. Ngila sausen kata kajing syak keno jong ke sorkar ya ta kajing bamsap. Handrai ngan ya tu ya pi bagi sarkar nado ke basdang bang yo ya kanega jelame kalaya ka jongi. Manu balait na kita ki sarkar basya keno bamsap. Kisya keno handrai mdon proof adu mentah. Sausen ya ba ike maulong mensuang akan mau. Ba kek maulong blak latno na kanega pertai. La keno ya bai la di ya ka Meghalaya House apo Calcutta Russell Street kata do ba ngimla ban pensiong nia ya kata beromba kumno la bandi walau long chief minister ru harai la shu flat up ya ke isu hakim madan ki madia ki dokan nakile lenti sengking ya kata kajing bamsap kajong onda hadin onda ki wat benia kamdei sisya kumta. Wat ki para MLA ru ki inok no ya badi hap no na ki suki chief minister. Tekat kajing long coach kajong iru irang syak keno. Kam tam lele long bagi seng balang itu ki por. La lentem mau ya ka jinglong chief minister kajong Teringan ya tu ya pi. Babaro ki sarkar nado mensua. Nado ke por Kapten Williamson Sangma. Ba Darwin Dingdo Piu. Iba bibi lengdo nang ta ki sarkar ba kham hadin ki sarkar jong ba salseng marak coba didi lapang paro por ki bat ku ki chief minister dan ki long ki don ke sarkar kajing sya kenok lalong palat ngidei ka jaj beriu ke bisu nang tang bang kendo ngim nang ya kaban pensisya ngisu nang ya kaban kenok bak sungai bej ya kajing pensit jong ki nong keren bap nak telik ki bawan keren lagi surok kaliti sengking. Bat ngi pensiong dia hang ta. Henry ngi muat ya ketenrai la ne kajing sisa. Bat dei na kata kadau ngilong kumne si kumne kat banang mi kisngi. Hoj ngila ya roy ngila panong. Tetang baki jing sautu ba klaru kinang bun. Nomor kata ngagerpa de pi ba nginda pensiong dia ba don keno kajing keno. Mentah bagi bengi kok ya kena ke sarkar ke tang kata kajing bamsap. Rel lebih pej ya kata ke development ke belasir ke development ke bebun ke belawan raang ni. Bar ngilap batang hakan ni ka bangin sadon ke sinot hantai sakuang ru ke bebun ke bisa lembai bak Preston ila ai ya ke sanction na ke bentaban yo surok. Ngiru gadon ka we kajing seng yalap jong ka sinot hantai ham nonglang. Ngiyo ya ki surok kelenti ki sengking. Ya ke baka sarkar ka skap ha ka bangeleja kendu. Ngidon ka college ka kamjo ka college ban syakri ke negadong ka than. Hagi por ki sarkar ki pamensua omdon basngap. Ngilalej ki babon ki sarkar. Pinong nadu ka sarkar jong ba didilap pang ngilalej lo ai ka to kan ni jong Dr. Mukul lo ai ka to kan ni Henry kat ban ai ya kata kajing itu haga sarkar ban penrung ban penyok sanction ya ki pos ki babon hadu arab south lagi pos kumang yok sengau mene na deputy chief minister kadai tangkan ni ke sarkar klalek bahai ke ni gadong ke tan ke jongi ban mentangi dan kemik lenti wa kumno bangin yo sia ki wei pat ki kerdan kumbalaong deputy chief minister mene bangi kuak ban penyok balakum no om dei syu bagi samla ki jongi kinlej mare setisha Calcutta setisha Bangalore bersaki wei ki state naga banta banele ban wat ban yo ban pule biat ban pule ki wei ki kos ke bagi don kam
Ngilia perkat bakumno ngilia taulat. Baladangi don lat. Ladaga sorkar, ladangi don ngi peni ya kajing kersan kajongi. Ngilia pelilat. Ban penyo ka skul ba hang ne. Hagat hany mau kerwat kajongi. University. Kaban la alut ban le. Ya ki babon ki courses. Ki ba hagajing pule kene ke juk ka ba menta ki don kam. Ngi kerpat namar kata nginom ya sautu bakla. Banginom ya ngap ya kajing ya nginom jit nam dei ban jit nong me khmat da kajing seu shong shit. Da kajing shong shit lan ne kajing be kanu kerlang thari lan ne kajing syak kano kabom don nong rim. Ngi dei ban da ti jeleu ya kajing sisa badai hangta ngin sa pen shong nong rim ya kajing jit kajongi. Te namar kata ngam kwa ban sim sibun ke por. Kisur pa de pi ki pai ba baro. Walang imyo ya ke ban le jagi snong ki thao. Ban le jagi dong ki jaka ke bab kamjan bane kendu pi. Harai ra ya ke ne kubor nang ne menta. Ya ke bab hinnom dei ban sauting sepang kata. Kakam bam sap namar om simdon kum kata. Wanom sauting ya kata kajing syak keno ke babun. Namar bagi wei ki sarkar ke syak keno. Henry omla ban pensialan ne omlap ya kata kajing sisa. Te nomor kata ngi kerpada pi tongin yami pai ba aka arpo aka khat khandai tarik jong nu bnai ba menta bangin nom pen le no e ka bot ka bakodor ka jongi ngin ya thep ki bot ki jongi haga dur jong ka symbol jong ka NPP dur jong ka kot namar ba dei kani kaban sa sandur ya ka lawe lane ya ka jing ya lenti ka jongi haga ne ka jalla ka jongi menta ngila ailat ikiwe ki sarkar mensua kila le ela ke jong ke benta ailat sa ini madam amperin sementa ba le se la dai donbok bangi ai ke jing job jong i namar kata klam artin inla ban pen urlong ya ke babon ki jing angnut bagan ne ka parti la ne ka jaj bereu ke jong i katrang bangin yo naga benta ka jela ke jong i la ne ka jaj bereu ke jong i Tengah aku boleh pergi sahaja ingin saya kendu pada kewai kipor. Lej hagi polling station ke jom pergi per ya thulam me ke lok hijaru. Ba ya menta ingin ai ke jeng kersan ya kene ke long kemi haga dur jong ke kot. Te kublai sibon ya pergi ingin saya kendu pada kewai kipor kublai. Kublai sibun badeng pilai sibun ki jing hikai na kamata jangi kum kadong kum unong mi khmat lang ba ki por ki bala no obala tip ba ya karukom ya ka jing long bat ba pilai ka ni jing pensai lor ki jangi ka ni ka por tik ni ka por ngi lapoi artat sya kaban kut ka por tingin yo no ya ka jing kren bat ki jing ai kubli na i barit karnes in ai kijing keren lengkot bata kejuk kepon in ai ru kijing ai kublei na kamta jong ilang paro en start snapet en merat kon kadiat namar ka election commission ka ai permission tang hadu ka lai baje tinggal don satang kuma 1 minit ngapan paw kijing ai ngo yo blei kan dikano pai jong kan dikasngi na kabenta kani ka por ka bakodor ka blei plilat plilanti yingi na ka benta bangin yo ban ya kendu bat pi ki pajba jong kani ka dong ka thanyi barok ka wei ngai ka blei pi barok ki pajba ki boyo sngo lumba jong kani ka sur ki badon na ki dukan ki badon na ki surok badon hang ni ha ka jaka ka bangin penlong meeting ya pi barok ki nong kersan ki nong tre jong ka parti NPP bat kham tam ya pi ki riurang ba ki badon lang hang ni nganom jar kerteng syu ka blei sejar ngu nam ta kani ka por bat kham tam nganget skam ba kajing wan bat kajing don jong pi kajing ya sha jong pi hakani ka shit kasang jong kasingi kadai bet tang na penta kawai kadao kolong bangilong kibri bakit kle ilong kibri ba ba kle ya kasanshar ka khadar ya ka shong suk shong san ya karoi ka par jong kari bat ka jaj meriu jungi kule sibun ya ki riurang baik bala keren mene nadu isa Preston sa Hima isa Fontaine i badangan ben bari sa Stelen kiwi kinong keren
bahaya perang berpeniat kan kejingalang. Nga suka ban keren tiak cang kendiat. Nga ko ban ai kubleru na kabenta kini ki observer jong ka election commission jong kari India nga try datam si minute nesan minute kini syak lem yang nga. Bat hajuk ka por ai kublei ki media ki bala peni live hang ni. Baro ki ba page ya kani ka channel ba ai live ki UI ya kejeng keren na du bastang. Bat kam tam ai kublei ki kena samla ki ba ai ngi ka entertainment ka ba ai jing shat jing ruai ki boleh subun ki boleh sejarmu. Tiak kendiat PUI yang hang ni kum UMDC NPP om syu kum UMDC jong ka kongres ngia kan mau arajar ka prang ya le nak kongres ngarem ngia le nak ka arajar ka kendai ngia le nak kongres MDC job don brom ngia le biang nak kongres arajar plai ngirem bat pedang ke jingkot jong ki parti per yang ngi ka tim ka grup hibrok ko bai ban yakun nak ka parti jong ki ho arajar plai ngim tre balai ngim tre namar ngidang syania hai ki pajba ngidang berkat baka ki pajba jong ke jela mekhalia kidang syania ka parti kongres ban penjob ban wara biang sensara pok ke jela hanrei ha ka sengi benyobut ki pajba jong ke jela kila kentaj ya ka parti kongres ki kentaj yang ngaru kumuwei ni kandidat jongka batang sangut ki kandidat jong kongres ki job sangut na kasih nil na jantia iwei garo bat ngilayat kapor kumtu kumbangi pila UI hadin katukan ni benai kadon ka jingkot na kaliang jong ka NPP ya ki MDC jong ka kongres ban ya trilang mentau lang ya ka sarkar hapo dis council bat hadin ke jingyo jingbet na ka AICC na ka MPCC bangin ya trilang bak ka NPP ngilay trilang mangala long UEM bat dipedru ya ka development haduk mentah bat kapor kayat katulun badadin kata hadin katukan ni benai lawan biang ke jingkot na ki bahalor jong ka parti NPP yang i ki MDC kongres ban peniaso no bat ki bandarung no bat ka parti NPP namar ki yoi yang i bangi don ya kabanta ban tre banwara i ki kam bat kam tam ban yashimata ya ki kam proy jong ka sarkar kabadon haki department beper badadin kata nakaliang gejungi bat kam tam mga ngasu jubab kum ni ngong kapor kan sabatai lang ngadang dei bandon ke kongres ladang ngidei ban mino na ke kongres lang ngidei ban le hakanu ka parti ngin sa pentip epi bat lami ki social media lami ki kubor YouTube bat kum tater bang ba karnes bat katu kini ki MDC kin late peniaso no bat ke parti NPP kata kampade kalayat kum tu hadin katu karni benai kalaja kita ki kubor bat hadin katu kini por lawan biang ban penken mau biang ingi ban ong pinle kumno kataru ngimpat manjur namar baka kasur jung pajba kampat ong AA badaitat hadis swa bangin yo bandrung sa parti NPP tu ki benai kaladon ke jing mesngo na kaliang jung kini alam jung ka parents body ki samla ki long kemi banong babak kanas kamlong syu kani ban syu ngap haban lumno ka meeting namar bun ki balay knyum bun ki balay mi na ka parti bun ki bala ong ba ngimdon jing kerman syu hakni ka parti kamdon syu jaka ban alam yangi bat halor kata kanurim la ong yo presiden ban lum ya meeting ban lalum ki meeting hadu sansin shisen tangi ki samla arse shisen ki long kemi ban laisin kentop ki samla longpa ki long kemi ki nong tre jong parti tang kawai kasur kalong bait ban ban mi no anak parti kongres para bangi yarai ban mi no anak parti kongres syenong ile don tang kawai ka option la ni kalat ki ong ba de ban lai sa parti NPP kabadang khot biang ngi hadin bangila kentaj haka arjar ar pulai arpo ar soban point election ni kentaj ka jing khot jong ki mentaki khot biang ngi bat kidang itenat ya ka tim kejungi ke grup kejungi bat ngilerai ban lej bat ke parti NPP karai kalong bangi de ban lej ban yasnok tilang ya ka mandate ya karai jong pajba jong ke jela ban ai ya ke jing syania
haka parti NPP bakan yalam ya kani ka sarkar. Ngidai mangi kiban ya sim ka jing kit kle ya karai banong bang mangiru. Kini ki saus nam kiba dangdon menteri. Ngin yasnok tilang ngin aylam ka kti kamon kti kadiang ya kani ka sarkar. Nadu chief minister, deputy chief minister, ki minister, ki MLA ki nong tre jong parti bat ki pajba nong krisan jong ke parti NPP. Ban ngila sim kani karai kalong bang UI haki snong ki tau haki dong ba per kani ka district ka jongi ka Badanglung kani ka constituency ka jongi ka Badangdon kam Sibon ki lat jeng Peroy ki kam development bat kam tam ka bang UI ki Jaka Pule ki Jaka Sumar haki dong ki ba per ngidang don kam Sibon badai alor kata ka daw ngila sim kani ka banta Mari sim karai banong ngide ban ya tray ban ai ka kti kamon kti kadiang bat kani ka sarkar. Ngin long mangi ki try jong kani ka dong ka than. Ki ban pan sngaw sya ka sarkar. Sya ki department bangin pan ko ngo. Ya ki jing don kam jong isnong ki thaw. Pet ka dong silang satai. Pet na do soma sya do moklat ngap wa kaji. Ki snong Mdon kawiro kisnong kepala rong kisurak hakidong ba per. Kita itang kisurak ki papenpoy bayat lenti. Lalu pilih nang ni mo kuat sa tay sa jasyar simolen penan musaw kalpoy sa soma. Da pirong sa snong sa kidong ba per empadon surok. Kisurak kiba kisnong gidang sa din gidang bon kisnong patpoy kisurak. Ngisno banong bangide bandon kajikit klik. Bangi haban pan sungaw tu. Ya kipaj ba mangingi leit sa ni ka parti. Bangimut ban leit ban yakran ng te sekretariat. Bat ki bahe ki jungi. Bat ki minister ki jungi. Bat ka parti ki jungi. Tanamar kata kipaj ba bait. Nagaliang ka jungi. Ngila ken ngila kan ba. Bakai ka ba nga jia lading leit ban panyaso bat ka parti NPP. Namar ba kipaj ba. Kabapaw kalong bakim pediang ya ke parti NPP. Henry ka kipaj ba jong kejala kila sania ke parti NPP. Ngi kwa ban ai ka kubor sepi kipaj ba. Ban ngi dakar padu ya pi tongin yasno ketilang. Bat kani ke parti. Kabakan sale iki kam peroy na kabentajungi bat namta kejalahi barakawai. Ngilekran bin pebin bat kinong yalam jong ke parti NPP. Bat minister Deputy Chief Minister bakiwi kinong yalam. Ya ki jing don kam jungi jong kani ka dong than. Banamar kata ngisngo shngan. Ngisngo dap da ka jing kerman. Bakini kinong yalam kidon ya kabanta ban ya pek ban ya jungi. Menin tukot ka jengking ang tay. Apo jan ketika sunong sya ban poy motong. Bat marmar ngi pentip siaw ba perston marmar la pa kontraktor ban trino klem pat yo ka sanction ngi doni ka jingi kle na ka banta kadong than ka basa syakta hakalet kawan bat shen lese hadin katu ni benai en salaban pendep ka jingking Sibun ba kiwi ki banta kiba marsudep kani election MP ngin ya syong bat ki pararang ba kilong kmi ki samla ngin ya perkat ya ki kam ban pesngo sya ka sarkar nam ta kani ka dong than ngim lele lada PEC yangi bangilai penyaso bat ka parti NPP henry ka thong ka jungi ka jingang nut ka jungi bangide ban wanra ki kam proy jong kani ka dong than ban ya kran lam ka sarkar ya kinu benta ki bak ki paj ba ki habubun kiliang don ki porlok jungi don ki breu ki basim kabu hakarteng jong ka jaj banriu bat ki pharia ya ka jaj banriu ki bishni balong chief minister ubom dei khasi bat ki sim kabu ya ka jaj banriu bat banong ba kini kile kumta kita kilong kumta bat kisim kabu ban pia ya kajat meriu jungi
da ka ba seng de kui parti thao ki kun hun balai phujai la pusker ngakar pa de pi ki baj ba tongin ya kelaba mudno kato ka kedokti para khasi para jaj benriu ngin ya pen kodno menta ngin ya jet menta unu yalam jungi ubadon kejing kerman uban poi sa kathang man yalam ya kani ka jaj benriu jungi kito kiba hla kiba temse ki social media kiba keno ikino yalam niam live hojai la puskar kiba kransi haba ki komen ni kino ki bentaru shwa katemsi penbot pat ong sa haupra kan mau kilong pa kilong kemi ki samla kajat beri jungi kan sa syak paria lengkot lengkai hakini ki senam ki beladap wat hadu kan klimar ngila syak paria kasih jantia lai pun ruset UDP kadai tang kawe ke parti bayok buntam khat arsit bot nang ta ke VPP sausit Kongres sausit SSPDP arsit nang ta BJP arsit lai pun rusit pia tukri tukra nang no opinion chi minister Mano banjit chief minister hatom de kemale kandet benriu baro kipat nong song don kibawan yalam baklai pi don kiba pensong city pi bonong bau chief minister uday ulusifer uday kusuj uba preston ki ong de kusuj kena lai pujaj yau nong yalam jong kajat benriu bala don kajing kle bala don kajing shania bala experience santem la job bat ngidang perkhat ba kum kajat beri ko dei bandon kejing shania penban pibisni la dolong chimin sta fasile tang arbanai tang sisnam la khalam kata dolong chimin sta kiwe pyong pej ba what did you say kenta ja NPP kenta ja kongres kan mau bangadang don po kongres ki keno kumno ko doktor mukul ki keno kumno yo konrad menta namhar bakani ketika jinglong katenrai ke bangi don ke balalong dok long senam ha ka clenching ha gitet senam jong kejat benriu husiar kandet benriu kaya kalajang poi ha ka baka jat beri kon sangam ka sajot kindon kino yalam hadin katukane mi sawi kan hun kaman sim ka bubiang mi sawi ke parti kan sim ka bubiang hatong imladon ki noyalam jungi jong kastit ladang ya teli hakawe ke kunhun hatom don na UDP hatom don na kongres hatom don na NPP boleh ingi pia yalade kani kadi kabama hadu kata-kata ngakerpat epi nang ne sekhamat tongin long paisu kamon kadiang ngin pek ngin yet kanu ke parti ke bodon uno yalam jong kejat benriu ubadon ke jengkermen ban yalam yang ngiru ke segi ngirung kenang hang ne ke parti ban pan klanyi kinong yalam jungi ki bodon jengkermen ban yalam ya kani ka dong ka tan ke jungi ya kani ke jela ke jungi wan mentah pat babe yes nok tilang ban ngi ngin pan klanyi kini kinong yalam ke jungi ki bodon parti NPP ngidon ni doktor amparin ngidon ni ba preston ngidon kiwi kinong yalam kiban simti ban yalam ke jela sobha ngakar pari di pi ngalatam kharbai minit ngan pun kuno mario sya sim siap pensitom election commission dan re tangkawai syab ngin yami nang ne kakwa banai kublai pi baro sa sisin tongin ya le da kajing kli dangin ya kan mau no mentanang ni skmat ba kajat beri ko jungi ngidon kam kino yalam ngidon kam man ya teli ngidon kam man pun yo bon ki emale bangin yo ban yalam banginom don syo kato ko bisni ka piun banginom don syo kato kajing ya kedokti
bat nginyo ya ka jing song sngany hakis ngi por bandangwan nginyo ya ka roy ka par bat kum tater kublai sibon na matakan ya por baro ka ba pila ai pila ya sha ban ngi ban ngai skam ngi nai kendu uba karena sudon ni bastelin don ni ngila don lang mentah ka parti NPP ban train nak ta jongpi nginom pet nang ni nginom mare nak khmat jongpi ngin persang ban yaj nak ka snong sakwi pat nang ni sakmat ban ya slok bat pi ki kon samla ngin sapolong ka meeting ka ba ban perkhat ya ki kam jong ki samla ngin pelong ya ki program ki per haman la ki dong ban ai ki training ki coaching ki kun samla haka kumno ba kin wat kam jam kumno ba kin yale ki interview kumno ki pen kre nam ta kam spy ki kam pelit ban kum tar ter ngim dei ka parti ban hla ban ya sat surok ngim dei ki parti ban mi wadan ban blok ki kali ban khang so office ban kum tar ter idei parti ban te ki kun samla bari pai ba jong di gedong than blen kur ku do leit suk leit san ngin sanang kendu me ka khat khnai terik son ya ka sap ka jopi ha ka dur jong ka kot kublai si hajar ngu ya pi baro kublai sibun barit nam ta kita kitin bat kum joro nam ta kajing ai kublai nam ta jong ilang baro ibarit la deb jer bat ila ai kublai nam ta jong i we baro te ngila poi se ka bakut bat ka por ka lakut te haswa ban penkut nga karpat ya ki volunteers bat sobha bat namia pet nang ne adin balawai sobha ban alumno kini kisuki bat ban bu no ha sijaka khnang ba ni bat penkit no bat kawai ki jing karpat kalong kumni kita kinong yalam naki senang baper sobha dalawai nang ne se lej hayeng jong ibarit karnes nak pentaban penbej ya ki kam ki